Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong kaba 15, ka dkhot 14 haduh 21. Ma nga hi ko para bangeit, ngam don jingartatien shaphang jong phi, ba phi shlei da ka jingbha, ba phi dap da ka jingtip, bad phi lah ban ïasneng ïapyni uwei ïa uwei pat. Hynrei ha ki katto katne ki mat, nga la kham thoh tyngeh kum ban pynkynmaw, namar U Blei u la ai ha nga ka jingaiei ban long u shakri jong U Khrist Jisu sha ki Jentil, ha ka kam lyngdoh jong ka gospel U Blei, khnang ba ka jingtyrwa kñia ïa ki Jentil kan dup long kaba la pdiang hun, bad kaba la kyntang da U Mynsiem Bakhuid. Ha U Khrist Jisu nga don daw ban sngew sarong ïa la ka jingtrei na ka bynta U Blei. Ngan ym nud ban kren ei ei lait tang ïa kata kaba U Khrist u la leh da nga ban pynngeit ïa ki Jentil da ka ktien bad ka kam, da ka bor jong ki dak bad ki kam phylla, da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Kumta, naduh Jerusalem bad shaduh sha Ilirikum, nga la pyndep ka jingïalap ïa ka khubor babha jong U Khrist. Nga la sumar bha ban ym ïalap ïa ka khubor babha ha ki jaka ba la tip lypa ïa U Khrist, ïoh ngo kumtei halor ka nongrim jong uwei pat. Hynrei kumba la thoh, kito ha kiba ym shym la ïalap shaphang jong u kin ïohi, bad kito ki bym shym la ïohsngew kin shemphang. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 98, ka dkhot 1 haduh 4. To rwai ka jingrwai bathymmai ha U Trai, namar u la leh ki kam phylla, ka ksangkti bakhuid jong u ka la pynjop ïa u. U Trai u la pynbna ïa la ka jingjop, u la pynpaw ïa la ka jingleh hok ha khmat ki jaitbynriew. Ha la ka jingïeit ba ïaineh u la bat ïa la ka kular ïa ka ïing Israel. Na ba kut sha ba kut ka pyrthei ki la ïohi ïa ka bor ba pynim U Blei jong ngi. To ïa risa jam ha U Trai, phi ka pyrthei baroh, to kynhoi da ka jingkmen bad to rwai ïaroh. Ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 16, ka dkhot 1 haduh 8. U Jisu u la ong ha la ki synran, uwei u briew ba riewspah u la don u sordar, bad la ïathuh ha u ba uta u sordar u la leh lutphut ïa ka pisa tyngka u kynrad jong u. U la phah khot ïa u bad u la ong, kaei kane kaba nga ïohsngew shaphang jong phi? To ai jingkheiñ ïa la ka kam, namar phim lah shuh ban trei sordar. U kynrad jong nga un sa beh kam ïa nga, uta u briew u la pyrkhat. Ngan trei aïu? Ban buh ngam lah, ban khrong nga lehraiñ. Nga tip kumno ngan leh, ba haba yn bidai kam noh ïa nga na ka kam sordar, ki lok jong nga kin pdiang ïa nga ha ïing jong ki. Kumta u la khot ïa ki briew baroh kiba kit ram ha u kynrad jong u. U la ong ha uba nyngkong, katno phi kit ram ha u kynrad jong nga? 100 khiew ka umphniang olib, u la jubab. Kane hangne ka kot jemma jong phi, u sordar u la ïathuh ha u. Shong bad thoh 50. Ha uwei pat u la ong, ma phi pat, katno phi kit ram? 100 byrni u kew, u la jubab. Kane ka jingkheiñ jong phi, u sordar u la ïathuh ïa u, thoh 80. U kynrad jong uta u sordar u la ïaroh ïa ka jingsianti jong u, namar ha ki kam ki jam la jong, ki riew pyrthei ki kham shalak ban ïa ki khun jong ka jingshai. Ka Gospel jong U Trai.